nai ko blai i pi we ha ka tang wa thiang tam Jesus Christ lo no kan em so ni ka benta ka banga kwa ban ya puson na kan ka clip mat na ngai to kan long ka jing man toy na ka benta jong pi we na du manga bakran bari pi ki baju snap sa score ka ti ka jong blai ka benta ka banga kwa ban kren ka long ka jing dorong ka jong try ka penjat han ka jing im jong hoi ni em hagi sni bagi kuor ki ba ni bun kam sikade e kam tam ki breu ki ba em hagi jaka sor le se wat itu ki ba em hagi nong kendong ru kum ju ni la em ma kata ka por ka ba nim suo tho kum no ba ki banai ki telun kum no ki sni ki telun breu la shumare aga jing bun kam nim la ban suo tho ba kum no ngi la boy how new banai July but sedang kat no ngin kliap no eu new slam Henry ke e ka banga kwa ban ong golong ba hapdeng jong kani ka jing bun kam hapdeng jong kani ka jing yabe ka jing amare ki brio nanoi pi bun sien nim su ja thai thia men miet su ja thai nang ta abangila don ki brio le kwa ban yo thia miet ki yo thia di ke dawai sleeping pills dawai prio thia tang ban yo e kata ka jing ja thai la boy ka sni la shai repeat biang ka jo ka jing thai kawan biang ringan ong ye pi ba ka jing doron ka jong trai ka penjat thai ka jing em ka jong prio senang ngan pulen na tien ka jong play ka tu kan ni ki pentan na tien jong play ka ba pen i yang ni hadu ka do ba kata ka jing doron ka jong trai ka long ka badan kami ka jing em jong ni Exodus ka lenong ka balai polai ka khat ka ba khat sao bat khat san ka ong kum ni u te ulang ong ka khmat jonga kan let lam bat me bat ngan ai ka jing shong thai ru ye me onda kum ta ulang ong ha u lem da let ka khmat jong me lam bat ni wat ya lam shu yang ni nang ni hang ning yo i ba u play u kula ni ka jing dorong kat da joku kham tam hau Moses bolong nong yang lam ki ko Israel wong ba ka khmat jonga kan lelam mat me ublei upha eu Moses ban ya lam no egi kon Israel nari Egypt ban penpoe ki shakata kari jong ka singkula hapdeng jong kata shibun ki bo Moses u ya kendo ka jing sha khnyong ka jing bom don ba nang ta ka jing thang jong ka nang ta shibun ki ba uya kendo don ka por le ka bagi kon Israel ki phai no sha ki blai thang ban mani ya kita ya kata ka kon masi bala sushna hi bar kata ka pen thang bar Moses usmo ba una shu ban ya chha and you blai upula ruang bangan let lambat me bangan ai ka ji shong thai ku ya me bat ka e ka bang yo i yang ne wo Moses u reply ruang lem da khmat jome kam let lambat ni trai nan om khi nang ne la ne wat ya lam shu ya nga la ne ya ni nang ne kamot hadu kata ka jing ngo shania ka jong u Moses ka jing dorang ka jong play na kata ka daw ka e ka bang kwa ban on mu akani ka clip man jong ka pon na ta jong ni we kata ka long compare la dani yo lut ki baro ki ba ka de ka perfect Andre la daw try let lang bat ni ka jing dorang ka jong try kam let lang ka jing im jong ni ka man ka sni nanoi pi kalong le no kan su ngin su hap ka jing sha job ngin su hap ka jing that ka jing wa bara kata ka jing bom suk ka men siem Henry habo try ulit lang kata kalong ka badan kam adu kata ha kino onong rai sam wo kumni iya kani ka sam larwai de ki kun jong u kora ka ong kumni ha ka sam ba prapu sao katmu ki ba internet ki tabernacle jome ong ha khot banang kom a trai ki pat ka khot ba ar kom kam men siem jonga ka smo kan mau ho oi ka thrang ye ki plau jong u trai ka do mut jonga ba ka do jonga ka ye ang yo blei ba yem hatungi don ne em ye ka ni ka do not ka jongi
kabangin terang iki pelau ke jong trai kamut ya kayin ke jong blai agar khot ba shi phole ko ong kumno ko ong na ba shi sngi haki pelau jong me ka khambha ban ya shi hajar na kham smo ha ban ap jing khang haka yin jong me ban ne ba shong ne haka yin jan jong ki boman lane ban shong ne haka yin jan ka jing boman hang ne nong roi sa mu ong shi sni haka pelau jong me ka khambha ban ya shi hajar sni shamoi pan wong kham smo bha na khamla ban sulong tang security haka yin ka jong trai lani to no ap jing khang haka yin ka jong trai wo blai ban ya ka ba shong ne kamor mde ban su shong basa ro ban shong ne lani ba long trai ma pi ka ta yin jan ada ka yin jan ka badap ka jing poman paralok ba ie ko ki para bangen ka e ga bangadon ban ai mun si me pi kalong hak man ka sni jong ka jing em ka jong pi wat nom le lem da ka jing dorang ka jong trai kam le tang pi wat nom chu khi men step ban be kata ka kam ka jam jong pi ban let ta ka kali ban le se ban le chayo shahat se ki leng kha se ki jakatre se ki office jongi la da jing dorang ka jong trai kam le tang namar yo pi shu leng kam nem siam hem da don belum jing so namar bangim la ban tep ka e ka jahalan ti namar ngim la ban tep ka e ka ba ap ini namar ni em gi sni ki por ka ki jing sni ka la jelai pala ni da don kam e ke jing dorang ka jong trai abang apule ka sam ka ba prapu sao ka pun ket mau yang aku ba ka wei na ka jaka ka bangi David banru kata ka dei ka yin ka jong trai ka bangim dei ban klet ka yin ka jong trai ka yin mane ka jaka jo ka jing shakri hoi na lor jo ka jing don rangkat ka jong ple ki yin ki sam jong hi bangi mane ngi ro yang trai and rei wat nong klet ro ban let ka yin ka jong trai chi sien ha ka shita yo Blay labu kenang ini kata kapor bangin res dah ka bangin res ka jing doron ka jong trai don't bring was sport ko baklai kan ni orang sisin stay ong haban chong ja thai oh ha ka sni blay isyong ki thiat langai hayin and re kata kam dei ka jing shong thai ka bon ba pi shong na ki kam jong pi rum ha ka jing doron ka jong trai ki yin ki jong trai ta kin ka dei ka jing shong thai ka ma shisha kum ta ka jing kan du ka jong ha ka klip ma jong ka jing doron ka jong trai ka wan ra ka jing jak thai ka jing em jong pi na ma ka jing doron ka jong trai ka don ka jing khia ka jing doron ka jong trai ka don ka jing so ka jing doron ka jong trai ka don ka jing kemen ha ka ni ka jing doron ka jong trai ka don ka jing hun ni ka jing em na ka da kum ka yin ka sem na ni ka jing em jong pi shi mat ki sam la ki long ka mi ki long pa compare ka no ka situation ka jing e siam ka pi ya kan do ka jing em and rei turung ke jing dorong kat jong trai kin share ke jing jatan do ngan pendam lang ha ke jing duai ko pa jung iba nang wan ban ayu eme ang ne ka clip mat jong ni ka por bangila ban pen kan mau na kan ke jing shisha jong ka tien ke jong me ka bala pen kan mau yang i hoi do Moses ban ong lada memlet lang bat ni wat yang lameng i nang ne ngi pen kan mau try na ka e ka ba nong roi sam Ukraine ba shisni ha ka ying jong me ka kham ha ban e shi ajar si koi pat dang la ban long nong ab jing khang ka ying jong me ban e ka ban shong ha ka ying jan jong ka jing bom man ba da shisha try ai ba wei ki ba yo smoke ki snap e ka ne ka khubor king ko try kin da long shisha able jong a try ba kin e ka palhao ka ying ka jong me ba kin e ka jing doron kat ka jong me kin nom sedang e ka sni klem da wat ka jing doron kat ka jong me kin nom pen kut e ka sni klem da wat e ka jing doron kat ka jong me kin nom pen telun ru e ka sni la da kim ngam ma ka jing doron kat ka jong me a blai jong a try na ai ngo ba me long blai ubadan ki jaka baro na ai ngo ba long blai king ko try ubadon apdeng abangi don ha kata ka thliu ka ba shir khai ru me don nang ta abangi her ablai jong a shaka ba kut ka du riau da ki thap nyang ablai hang ta me don la ngi kiu sha sai beneng me don nang ta ha ki jaka baro me don king ko pa ba e jong a long ublai ubaka jing doron kat ka jong me ka long ha ki jaka baro pada shisha try ji suba ko ai bangin e ke jing doron kat ka jong me ada kerten ke jong jisu ni dwai bangi pani ni baro amen amen doble ku amen